Na Rympei u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Nga ju pyrkhat barabor ka imlang sahlang ka jong ngi ka rukom synshar khadar. Haba por ba ngi jied ruh ïa kita ki nongthaw aiñ lane ki MLA, ki MDC, em, te ngi jied da ka jingshongshit. Ngi leh shongshit. Bad barabor ngi sngewtynnat bha ban ïa jied shongshit mo. Ynda la dep jied shongshit, te ha ka por ba ngi jied ngi khlem pyrkhat. Ynda la dep jied pat de ngi sa ïakhih, ngi sa ïahala shnong, ngi sa ïapyrta shnong. Ba ïeit ri ïeit bynriew. Ki da kren beiñ ruh ïa kita ki ba ngi la jied hi. Ki da ong ruh kita ki nongmihkhmut, ki nongmihkhmat, ne ki nongmihkpoh, ne ki nongmihsnier. Te kan myntoi aïu ynda ngi la dep jied, ngi sa kren beiñ. Te dei ma ngi hi kiba jied, dei ma ngi hi kiba beiñ, dei ma ngi hi kiba ïaroh, dei ma ngi hi kiba tim batla, dei ma ngi hi kiba ju leh ïa kiei kiei kiba har har rukom, ngi kynnoh pat ïa kiwei, ngi kynnoh pat ïa kita kiba ngi la jied. Te jied ma ngi, pynkheiñ ma ngi. Te hangno kata ka jingkylla bad kan wan, bad kumno kata ka synshar khadar kaba khuid kan wan. Namar ba barabor hi kata ka rukom pyrkhat ka jong ngi hi barabor long thik kumba kata ka jingngeit ba ngi don, sngew ba ngim donkam shuh ïa U Blei, sngew ba dei ma ngi ki blei, sngew ba dei ma nga ma phi U Blei. Te na kata ka daw kane ka jingpyrkhat hi, ha ka jingpyrkhat kaba ngi don, barabor ki don kiba ong ruh wat ïa ki video jong nga ruh hangne ba phi kren kulmar. Te kumno kan ngan tip ba nga kren kulmar? Haba ngan ong ïa phi kiei kiei baroh khoit, namar kiba bun hi hangne ki kylla nongbishar bad ki kylla kynrad, ki kylla blei, ki leh blei ïa u para briew, ki leh kynrad ïa u para briew. Haba u briew uba dei ban ïap, ngan ong ïa phi, lada dei u nongai kam lane u nongtrei kam, lane u nongbylla, lane u malik, ngan ong ïa phi ki dei baroh khoit ki briew ban ïap. Lada dei u syiem ne lada dei u mraw ruh, ki dei hi ki briew ban ïap. Te kumba lada ïa u mraw lane ïa u nongbylla lane u baduk la kha kumjuh na ka kpoh jong ka kmie, bad ka jingkha ka wan kumjuh, bad ïa u syiem ruh la kha kumjuh, bad ynda ïap ruh hap tep kumjuh. Te kaei ka jingïapher uta uba heh ba haiñ bad uba rit ba ria, bad kaei ka jingïapher jong uta uba riewspah bad u baduk? Hato ka mut uba riewspah um don snam shuh, don snam tang u baduk? Hato ka mut u baduk, tang u baduk u don ktien, ka mut u riewspah um don ktien? Hato ka mut uta uba stad, ka mut kata ka jingmut jingpyrkhat jong u, ka jabieng jong u imat ka la kot shaduh bneng? Hato uta u briew ba bieit ka mut um don jabieng ban pyrkhat? Te na kata ka daw ba barabor hi ka jinglong jong ki briew jong ngi ka shu long beit tang ban pynheh nia, pynheh jutang, hynrei kim lah ban kren ïa kiei kiei kiba lah ban pynpyrkhat lane pynshemphang ïa u briew, ba lah ban ai jingmut ïa u briew, lane ba lah ban kyntu ïa u briew, lane ba lah ban ïakyrshan para ma ngi. Te tad ynda la wan kata ka bor synshar kaba dei hi ki briew ki bym shah lieng ïano ïano, lada dei ha ka dustur lane ba dei ha ka balang lane ba dei ha ka kur lane ba dei ha kata, kita ki briew kiba mih kum kine ki seng balang kiba long kum ki tit ban pynmih pynkhih thma man man ka por. Lada ngim lah ban ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba ïadei katkum ka juk, kiba tip ïa ka aiñ bad kiba pynïaid beit ïa ryntih ïa ki kam ki jam, ka mut kan ym lah ruh ban bha ka imlang sahlang jong ngi. Ba barabor hi, kiba bun hi ki shu bud, long ba shu ïa bud tang ba ïa bun paidbah. Hynrei kim don jingshai re na lade. Te na kane ka daw ba bun hi ka synshar khadar hangne ka pynjot, ka pynman mrad de ïa uba bylla, ïa uba duk. Bad barabor hi kine ki nongsynshar kiba ju kheiñ kynrad ïa lade. Bad lada ki don ha ka shuki ki sngew beit ba katba leh ma ki ka long. Te hynrei ki ong pat ka synshar paidbah. Tang ha ka por ba ki donkam ka jingkyrshan na kiba bun balang, ka mut ki kynmaw ïa kata ka synshar paidbah. Ynda ki la don ha ka shuki, ka mut ki klet ïa kata, ki kheiñ beit ba kata ka dei ka nongkynti jong ki. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ka synshar khadar ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Bad shisien hi ba bun ngi nang shah ïalam bakla, ki la bun sa tang ki nonghikai, ki la bun sa tang ki kynrad, ngan ong ïa phi u shakri pat um don shuh. Te dei na kata ka daw ba barabor lada ki, shisien ba ngi jied ïa u, ngi pyrkhat ba barabor kata ka synshar khadar, ka synshar paidbah hi barabor ka mut uto uba ngi la jied u dei ban long u shakri lane u dei ban shakri hok ïa ka kam na ka bynta ban bit ban biang ba bun balang. Katba ha kane ka rukom synshar khadar kaba ngi ïa jied ha kane ka juk mynta pat hangne synshar, ha kane ka jylla jong ngi, ka pyni ba uto uba ngi la jied u long kynrad pynban ïa ngi. Bad u leh trai khlieh, u leh mon. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi kane ka rukom synshar khadar hangne kaba bun hi ba ki briew jong ngi imat kim tip re, kim tip ei ei shaphang jong ka aiñ ruh. Bad kim tip hi ruh, bad kim don hi ruh ka bor sngewthuh kaba ïadei katkum kata ka riti synshar jong ka ri India lane kata ka synshar khadar, kaei kaba dei ban pynïaid beit ïa ryntih lane kata ka bamsap, ka tuh, ka thiem, ka thok, ka shukor, ka jler. Ka mut ka pynlong bha ruh ïa kaei kaei kaba uto u nongïalam lane uta uba ngi jied, ynda u la shong ka shuki, ka mut katba kren ma u ka dei ban long beit kaba dei. Te ba bun hi ruh kiba kyrshan ïa kata, ïa kaei kaei ka bym sohkhaw lane kaei kaei ka bym lerkhaw, bad ïa pynksan jubor ïa kaei kaei kaba ym pynmyntoi. Ha kaba kut pat de ynda ngi la ïa mad ïa ka jingjynjar shimet shimet, ngi sei kynnoh, ngi sei kynnoh ha kata ka por. Hynrei ha ka por ba ngi dei ban pyrkhat ba ngin leh ïa kaba dei bad kaba shong hok pat ngim treh. Te ïa uno uno u briew ba kren ïa kaba dei bad ba kren ïa ka jingshisha hi barabor ngi ïa pyrshah. Te kata ka imlang sahlang ka jong ngi hi barabor ngan ong ïa phi, lada nga pyrkhat shimet shimet ïa lade em, ka long kaba eh ban pynbha ïa ka imlang sahlang jong ngi. Namar ba u kham lah uto u briew uba lah ban rah khana sniew lane u kham lah uto u briew uba nang ban thaw nia ban jler lane ban kren ïa kiei kiei ki kyntien ban khana lamler. Te ka mut u kham lah ma u ban ïa uto uba kren beit lane uto u briew uba hikai beit lane uto u briew uba kren ïa ka jingshisha. Ka mut ka jingshisha hi ha khmat jong ki briew jong ngi hi kham bun ka dei kaba sniew. Bad kaba sniew hi barabor ha khmat ka imlang sahlang ka jong ngi ka long kaba bha. Na kata ka daw ba phin ïohi na ka rukom im, na ka rukom leh, na ka rukom kam, naduh ka rukom kren, rukom khana, te ba ka ju long kumta namar balei ka jingsniew ka kharoi hangne namar ba ngi pynksan ïa kaba sniew. Te uno uno u briew uba kren ïa kaba sniew ha ka imlang sahlang jong ngi, ngi pynlong bha. Bad ïa kano kano pat de kaba bha ba kren ïa ka jingshisha bad ïa uta u briew ngi buh nongshun. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ha ka jingpyrkhat bad ka jingsngewthuh jong nga hi, lada ngin shu ïathew ïa ka jinglong jong ki briew ka jong ngi hi, ym baroh ki long kumta, hynrei don ruh kiba pyrkhat bad kiba ïohi jngai ki baroh khoit na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka imlang sahlang bad kumno ban pynbha ïa ka imlang sahlang. Ki don ruh kiba long, kiba don ïa kata ka jingmut ba bha, hynrei barabor hi kum ïa kita ki jait briew hi kim ju ïoh lad ban kren ha kino kino ki rynsan lane ha kano kano ka lympung lane ha kano kano ka jingïalang lane ha kano kano ka, ha kita ki jingïaseng. Namar ba barabor hi lada kita ki briew kiba kren beit kin ïoh kren ha kita ki jaka paidbah, te ka mut kine kiba thok ba shukor, kiba ïalam lamler lane kiba kren jler lane kiba ju ïalam bakla ïa kiba bun balang pat de kim ïoh shuh ban thok ïa uba bun balang. Te na kane ka daw ka mut ba ki briew kiba beit, ki briew kiba bha bad ki briew hi kiba kwah ban synshar hok lane kiba kwah ban leh hok ha kane ka jylla jong ngi ki kylla nongshun ha khmat jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Te dei na kata ka daw ba kane ka juk mynta ruh ngan ong ïa phi, ynda la jan kane, sa kane ka MDC election ngan peit. Phin sa peit bad phin sa ïohi ba ka jingpyrshah hi jong kita ki briew kiba ju kynnoh sniew bad kiba ju sla bha barabor namar ba ki don ïa kane ka jingthrang dik dik ba ki tieng ïoh ba lada ki briew kiba beit, ki briew kiba bha kin synshar kane ka jylla, ka mut ka jingduhnong kan long ïa kito ki nongsynshar lamler, ïa kito kiba ju jler, ïa kito kiba ju thok ju shukor bad kiba ju synshar bymhok ruh shi katta. Te na kane ka daw ka long ka jingpynsngewthuh ïa kiba bun balang, ïa ki khun ki briew Hynñiewtrep ba lada ngi sngewthuh, lada ngi pyrkhat na ka bynta ka bha ka miat ka imlang sahlang, na ka bynta ka pateng ban wan, ngi dei ban sngewthuh noh mynta. Namar ba ngi hi kum ki ruh paidbah ngan ong ïa phi, ka dei tang ka por ba ngi dei ban jied. Bad ha kata ka por ka mut ngi don bor. Ynda ngi la dep jied ngim don bor ei ei de. Namar ba lada ngi pyrshah ma kane kumba leh ki seng bhalang, ka shu long beit ba lada ngi kyrshan ma kane kita ki seng bhalang ka mut uwei arngut eh uban long spah long phew bad uba bun balang hi un im duk. Te na kata ka daw ka mut kane ka jingpyrshah ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi, ha kane ka synshar khadar jong ngi, ka dei ka bym don jingmut. Namar ha ka synshar paidbah hi kata ka protest lane kata ka jingpyrshah ka don hi ka nongrim. Tang ba kam dei pat de kumba leh kine ki briew ki jong ngi, ngan ong ïa phi kumba long mynshuwa leh ka mut kham palat ban ki riewphlaw. Ka mut ba nga im para briew barabor haba kiba bun balang hi, wat ka don ka jingkylli mo kaba hangne ha Ïewduh balei ba ki Khasi kim long trai, balei ki shah ki troiñ ha ka khaïi pateng hangne ha Ïewduh. Ka mut nga te nga shu ong beit barabor bad nga jubab ïa kata ka mut namar ba ka dei ka jingdon jong ka District Council. Namar ba barabor hi lada u nongwei nongar um ïoh NOC lane u nongwei nongar um ïoh trading license, um ïoh labour license te kumno un lah ban u leh trai khlieh leh kynrad ha kane ka ïew ba ong ka ïew khuid ka ïew kyntang lane ka ïew jong u trai ri trai muluk. Hynrei katba ka dei tang ka nam jong ka ïew, kata ka ïew duh ka ïew jong u trai ri trai muluk, hynrei katba shapoh pat la long trai long kynrad lut da u briew ba nabar. Katba ba shabar hi ka shu long tang ka rong ïa ki briew jong ngi ban da rap jot. Ka kyrteng te kyrteng Khasi, hynrei katba shapoh shong da u briew ba nabar. Te kane hi ka pynlong ïa ki briew ki jong ngi ba lada ngim sngewthuh ha ka por kaba biang bad lada ngi nang pynksan ïa kiei kiei ki bym shong nia bad ki bym don nongrim, kane ka pynjot hi ïa ngi. Namar ba bor-bor ngim treh ban leh kaba shong hok bad kaba dei, bad ngi pynksan ïa kiei kiei pat de kiba kita ki briew kiba ïalam bakla bad kiba hikai bakla ki ju ïalam ïa ngi, hynrei ngim shym la ïohi, ngim shym la don khmat bad wat la ngi duk ngi kyrduh katno katno ruh ngim shym la kwah ban kylla pat, ngim shym la kwah ban kiew. Namar balei? Ba bor-bor ha ka por ba ngi dei ban jied, ngim shym la don ka bor sngewthuh ba ngi ngin jied katkum ka hok kaba ngi don. Te bor-bor ngi shah ïalam bakla lane don teng teng shah pyntieng, don teng teng shah byrngem, don teng teng pat de ki ïalam bakla ki ong ba ki pynshad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kito kiba shida. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi kum uta u briew uba la don ïa la ka jong ka hok ba ngi ngin jied ïa uta u nongsynshar, ngan ong ïa phi ym dei da kaba pynbor mano mano. Man la uwei pa uwei u briew ngi don la ka jong ka hok ba ngi ngin jied. Bad lada uno uno u briew u byrngem lane u pynkheiñ ïa ka hok jong phi lane u byrngem byrsiet lane u pyntieng pynsmiej ïa phi lane u ïalam bakla ïa phi, phi lah ban ai jingujor sha ka aiñ bad kata ka jingujor jong phi sha ka aiñ ruh ka dei ban don bad ki sakhi, ki sabut, ki satar. Te na kata ka daw ba bor-bor hi ha ka jingshah ïalam bakla jong u briew jong ngi ba phin sngap ïa ki nia ki jutang jong ki briew jong ngi kiba bun ki dei kiba jler bad kiba thok ba shukor, namar ba ki shu kwah ban pynmih kulmar kynrum kynram. Bad lada phi wad ïa ka sabut, ki sakhi satar pat de kim don ei ei. Te tang shu ong beit ban rah sha ka aiñ lane ban ïaid sha ka kti jong ka aiñ, bor-bor hi u briew jong ngi um don, um tip briew tip mrad shuh. Na kata ka daw ba bor-bor ka pynlong kein ba ïa ki briew ki jong ngi hi naduh mynshuwa haduh mynta ruh ba tang shu ong beit ban leit tang ha police station ruh ki ong ne ba la kiew ïing lieh ïing saw. Te ha ka thok, ha ka jler, ha ka khawpud. Te dei na kata ka daw ba u briew hi uba ïaid da ka lynti jong ka aiñ, ngan ong ïa phi um ju tieng pud. U briew uba tip hi ka aiñ bad uba burom ïa ki aiñ bad uba bym ju ryngkang aiñ, ngan ong bor-bor um ju tieng bieit. Bad dei kita ki briew kiba tieng bieit hi bor bad kiba shukor, kiba thok, bad bor-bor hi u briew u tieng bieit namar ka jingthok ka jingjler ka jong u. Te lada phi im beit, phi im bha, phi ïaid ka lynti kaba dei, te ïano phin tieng. Te dei na kata ka daw ba bor-bor hi haba ki bishar ki social media lei khamtam ngan ong ïa phi ha ki Facebook group mo, kiba bun hi ki ai fake wat ïa ka profile jong ki ruh. Te kumno phi lah ban shaniah ïa kita ki briew tang na ka jingkren jingkhana jong ki ba ki long kiba bha. Te na kata ka daw lada phi ïohi ki video ki jong nga pat de ba nga kren nga khana lane nga kren nga ak kumne kumtai, ka mut ki ong hane ba phi leh kulmar ne ba phi kren kulmar. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba bor-bor hi haba ngi kren shaphang ki nongïalam jong ngi, lada dei ki nongïalam balang ne, ki nongïalam pynksan dustur ne, ki nongïalam kur ne, ki nongïalam shnong ne, ki nongïalam hima ne, ki nongïalam seng bhalang ne, ngan ong ïa phi baroh khoit ki ïa long kumjuh. Bad ha kaba mynnyngkong hi ban ïoh jingkyrshan ki bha bad ki khuid ki long thik kum ki angel. Ynda ki la don ha ka bor bad ki la bun ki nongkyrshan, ngan ong ïa phi ka dur khmat jong ki ruh ka kylla ba la bak. Bad ka mynsiem lei te nai ïakren. Hynrei ka rmiang shyntur jong ki ka thiang. Ban theh um ha ka kriah ruh kam lik shuh. Hynrei ynda ki la don bor, ynda ki la ïoh ha ka bor pat, ngan ong ïa phi ka jinglong jong ki ka long da kumwei. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi shuwa kumno ba ngin ïoh ïa kita ki briew kiba synshar khadar lane kita kiba leh beit, kiba kren beit, kiba leh hok, kiba bishar hok, kiba synshar hok. Ngan ong ïa phi, kane ka long beit tang na U Blei Trai Kynrad hi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi kane ka imlang sahlang ka jong ngi hi ka long kaba eh bha. Namar ba bun hi ngi pynksan ïa kaei kaei ka bym don nongrim. Te lada nga kren balei ba bun kine kiba ong mynta mo ki don kiba shongshit balang mo. Ki ong beit ba nga kren kulmar. Nga sngewthuh kumno nga kren kulmar. Hynrei kata ka jingkren kulmar ruh kam dei pat de ba nga kren kulmar. Hynrei nga sngewthuh biang biang namar balei ba barabor wat ki jingduwai, na ka bynta kito ki jingduwai ki riewkhuid ki ong mo. Te la ñiewbeiñ ïa ki briew la jong, ka mut lada kat ïa u Tirot Sing ngan ong ïa phi ba dei u syiem jong ka jaitbynriew uba ïaleh laitluid na ka bynta ka jaitbynriew bad u ïap marwei khlem tip ki pynïap kumno lane khlem tip u ïap kumno. Bad ka dei tang ka khana bad ki rah khana lamler ba ban ong beit ba u Tirot Sing u pyndem, hynrei kane ka dei ka jingïalam bakla. Hynrei haba ngi duwai pat ïa kata ka jingduwai jong ki riewkhuid, ngam pat ju ïohi re ba kita ki riewshlur jong ka jaitbynriew ba kin shah pynkthang riewkhuid. Ka mut lada dei ba ki duwai ka mut long na ka bynta jong ki riewkhuid, ka mut kumno kumno la dei ban don shisha kata ka jingduwai ban ong beit ban pynksan ïa ka snam, ïa ka ksuid lane ïa ban pynksan ïa ka jaitbynriew lane pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew, la dei ban don kata ka jingduwai ban ong, ko Tirot Sing bakhuid, to duwai na bynta jong ngi, ko Kiang Nangbah bakhuid, to duwai na bynta jong ngi, ko Phan Nonglait bakhuid, to duwai na bynta jong ngi, ka dei ban don ha ki kynhun balang Khristan. Lada ki ïeit ri ïeit jaitbynriew shisha. Hynrei lada kam long pat kumta, te kita kiba ngeit Khristan hi barabor, ki dei kiba thok, kiba shukor ïa la ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Te hynrei lada ki sngewrem ban kren ïa kata kaei kaba nga kren, ban ong beit ba kam long ban pynrung ïa u briew jong ngi, ïa u khlawait jong ka jaitbynriew jong ngi kum u riewkhuid, te kumno ngi ngeit ïa kita ki nongwei ki nongar ba kin long ki nongduwai na ka bynta jong ngi, bad kin long ruh kita ki riewkhuid na bynta jong ngi. Te na kata ka daw balei ba lada phi sngewrem ïa kata ka jingkren kaba nga kren, ngan ong ïa phi nga kren shisha naduh ka mynsiem ka dohnud jong nga. Lada ïa u nongwei nongar ngi pynksan kum u riewkhuid, balei u Kiang Nangbah um lah ban dei u riewkhuid, balei ba u Tirot Sing um lah ban dei u riewkhuid, balei ba ka Phan Nonglait kam dei ka riewkhuid. Te ka mut kata ka pyni beit ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew tang na ka rmiang shyntur, ym na ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi kito kiba mong bha ïa ka jingkren jingkhana ka jong nga em, ka mut kito hi ki dei ki dieng bongeit bad ki dei ki dieng pynkiang jong ka jaitbynriew. Kim dei hi ruh kiba ïeit ri jaitbynriew. Namar balei nga sngew mong ïa lade. Namar kum u briew hi uba im ha kane ka bri ka bsah kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi, ki leh ki kam ki ïoh ïa ka bhah ka bynta, nga ïohi ba bun ki nongïalam jong ngi mynta ka mut ki pynksan ïa ka dustur, ki pynksan ïa ka kur, ki pynksan ïa ka ïeit ri jaitbynriew, ki pynksan ïa ka balang. Hynrei teng teng haba ki ïoh bor pat ki die tuh wat ïa ka khyndew jong ka kur, ki die tuh wat ïa ka khyndew jong ka jaitbynriew, ki die tuh wat ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla la jong. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi kumno phin pynksan ïa kaei kaei ka bym don nongrim. Hynrei lada ngi kren ïa hok ïa ka jingshisha pat, hynrei ngi pynksan ïa u nongwei nongar. Ngan ong ïa phi lada don u nongrwai uba rwai lane uba rwai hok lane uba paw shisha ha ka ri bad ka jaitbynriew jong, ym don re mano mano ba ïaroh, ki bun kiba beiñ. Hynrei da wan u nongtem nongput nabar pat, hynrei ka mut kin ïatur baroh baroh, hynrei wat ka tiket ngan ong ïa phi 2000, 3000 ruh ki kot bor beit. Hynrei lada pynmih film Khasi hynrei ka tiket tang 100 tyngka ruh ki shem jingeh, ki la ud, ki ong beit ba ngi ngi duk. Te kumno pat de ngi lah ban ngeit ba kine ki briew jong ngi ki sngewthuh na ka bynta ki para doh para snam la jong? Kumno ngin ngeit ba kine ki jaitbynriew ki jong ngi ki ïeit ïa la ka ri bad ka jaitbynriew la jong? Namar ba ki mong ïa kaei kaba nga kren, namar ba balei ba lada u nongwei nongar uba ngi ngim lah ban ïohi bad lah ban tip ba u dei u riewkhuid ne u dei u ksuid ruh ngi ngim tip. Tang ba lada ngi ngi tip katkum ka story jong ka jaitbynriew ba u Kiang Nangbah, u Tirot Sing, ka Phan Nonglait ki dei ki nongïaleh laitluid na ka bynta ka jaitbynriew. Tang ba lada ong ïa ki ki riewkhuid ka mut ba bun hi dei briew jong ngi ba mong. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi kumno ngin ngeit ba kine ki nongïalam kiba mynta baroh khoit ki dei kita kiba ïeit ri ïeit jaitbynriew. Te lada ki ïeit ri ïeit jaitbynriew ka mut man la ki balang Khristan hangne ki la dei pynrung ïa u Tirot Sing, ïa ka Phan Nonglait bad ïa u Kiang Nangbah ban long ki riewkhuid jong ka jaitbynriew jong ngi, ban pynksan eh rngiew ïa la ka jaitbynriew la jong. Te na kata ka daw kein te phi ïa sngew mong kane ngan leh aïu ma nga. Hynrei nga kren pat ïa kaba don nongrim. Namar ki ong barabor ba tang shu la kren shaphang ka balang bad hane ba phi kren kulmar. Nga kren kulmar kumno? Haba ïa uta u briew uba ngam ïohi la pynlong riewkhuid ban to duwai na bynta jong ngi, to duwai na bynta jong ngi. Katba ïa u briew la jong pat de pynkylla nongshun hana. Ïa u Tirot Sing ban ong u riewkhuid ym lah ban long. Hynrei u riewkhuid hi barabor u dei uta uba ïap bad uba sacrifice kumba ong ktien phareng ktien nongwei ba uta uba ïap na ka bynta jong ki babun balang uta u dei u riewkhuid. Te hynrei ïa kita ki briew kiba ngi ngim shym la tip ngim shym la ïohi pat hynrei ngi pynksan ba ki dei ki riewkhuid. Katba ïa u briew la jong pat de ba dei makna wat u syiem uba ïap ïa pli na ka bynta ka jingim jong babun balang hane um lah ban long u riewkhuid. Te kumno ngan lah ban ngeit kum ïa kata ka jait jingngeit? Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba barabor hi ki briew jong ngi hi ki buh nongshun. Namar ka jingngeit ki buh nongshun ïa u briew la jong. Namar ka dustur ki buh nongshun ïa u briew la jong. Namar ka kur ki nongshun ïa u briew la jong. Namar ka jingïeit ri bynriew palat ba la kha ki seng bhalang kum ki tit ki buh nongshun ïa u jaitbynriew la jong. Te kumno phin ngeit kum ïa kita ki jait nongïalam. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba bun hi ki briew ki jong ngi ki nang shah ïalam bakla. Te na kata ka daw lada phi mong ka dang ngam sngew ei ei, ngam sngew pher, namar balei ba don ki briew ba ong ba phi kren kulmar palat, wat nga ruh ngam kyrshan shuh ïa phi. Nga ong nga naduh sngi nyngkong hi nga la dep ong ïa phi ba borabor haba phi peit ïa ki video jong nga, to peit pyrkhat puson, namar ngam lah ban pynbor ïano ïano. Namar ba ka mon ba laitluid ha u briew, phi lah ban kynthoh, phi lah ban pyrshah, phi lah ban kren, phi lah ban khana, ka mon ba laitluid jong phi. Nga khlem ong re ïa phi to vote ïa nga, nga khlem ong re ïa phi to kyrshan ïa nga, hynrei nga ong ïa phi borabor, haba nga kren, nga kren ha kata ka jingsngewthuh ka bor pyrkhat ka jong nga. Namar nga ruh nga dei u briew ban ïap, phi ruh phi dei u briew ban ïap. Phim lah ban long kynrad ïa nga, nga ruh ngam lah ban long kynrad ïa phi. Hynrei kum ha kane ka synshar ka khadar kaba ngi don mynta, namar ka dei ka synshar paidbah, phi ruh phi don ka hok ban pyrshah, nga ruh nga don ka hok ban pyrshah. Hynrei ngi don la ka jong ka jong ka jingstad ban ïa pyni ïa la ka jong ka jong ki nia kiba don nongrim lane kino kino ki nia kiba ngi lah ban hikai ïa ki briew, ba lah ban pynshai ïa ki briew, ba lah ban wanrah ïa ki briew ïa ka bor sngewthuh kaba pynshai ïa ka bor jingmut jingpyrkhat jong ki. Te ym don mano mano ba lah ban long kynrad ïa nga. Lada phi kiba long Khristan phi ïa sngewsih ruh ka jingkren jong nga, ngam sngew ei ei hi ruh ïa kata. Ngam donkam hi ruh ki nongbud kiba arsap. Ngam donkam hi ruh kita ki nongsynshar, kita ki nongkyrshan jong nga kiba arsap. Namar nga kwah kumba nga long ïa lade shisur shidol, ngam ju lah ban set ïa kano kano kaba sniew bad ngam lah hi ruh ban pynksan ïa kano kano kaba ym dei. Te nga ïaid hi ruh marwei. Na kata ka daw nga kren ïa kane, kane ka dei ka social media, kam dei hi ruh ka nongkynti jongno jongno. Na kata ka daw nga kren kum u briew uba nga im ha kane ka synshar khadar paidbah, te nga don ïa la ka jong ka hok ban pynpaw. Te ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa nga. Nga ïaid da la ka jingsngewthuh la jong, kumba nga sngewthuh ba nga don ïa ka nongrim, kumno ba ngan im, kumno ba ngan ïaid, kumno ba ngan trei, nga leh, nga kam da la ka bor sngewthuh la jong. Ym dei da ka jingshah hikai hano hano. Te na kata ka daw kiei kiba nga kren ruh, lada phi pynksan katno katno ruh, tang haba phi ïa bun paid ruh kam lei lei ïa nga. Namar balei, nga hun hi ruh ba ngan long kumne marwei, hynrei kito kiba peit bad kiba pyrkhat, kiba puson hi barabor, kito kiba don ka jingim kaba bha bad ka jingim kaba beit, bad kiba ïoh jingmut na ki video ka jong nga, ngan ong ïa phi, kito ruh ba bun kiba ïoh myntoi, ki don ruh kiba bun hi kiba sngewsih, ki don ruh kiba bun kiba pyrshah, ki don ruh ba bun kiba pynbud nam sniew, ki don ruh ba bun ki la ïoh myntoi na ki video jong nga. Ngam lah ban ong ei ei, namar kane baroh khoit ka dei ka mon ba laitluid jong ngi u briew. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ban pynbha hi ka long na ngi iwei pa iwei ba ngi ngin ïoh ïa kata ka rukom synshar ka khadar kaba khuid ba suba, bad ngin ym lah ban pynksan ïa kaei kaei kaba la leit baroh kaba ngim shym la ïoh jingshai. Na kata ka daw ngi kwah jingshai, ngi kwah ïa ka rukom synshar khadar kaba khuid, ngi kwah ruh ïa ka imlang sahlang kaba beit bad kaba bha. Tang kata hi.